layu ba ya ka ong ka kitab eklesiastis kal nong ka bakhat bagar khat ka banyo but ni snow to yang ta jing karmen ka bangidan ho krist bau krist lami pat bat niru ngin se mi pat Hendrai ka Bible pat kam len ye kan ka jing shisha jong ka jing long breu ka jong hi bahabal ayap te nong skum no pat ka Bible ru ka on bum ta haba ka list ka Bible ye ka jing hiar pateng nau Adam ka kitab Genesis kal nong ka basan kaya thu way hadin way kini ki long kpai ka jing im ka jong ki pat ka tho la da pipule ye ka kitab Genesis kal nong ka basan way hadin way ni long kpa la ya thu ula im ka tasnem pat ka Bible ka ong hadin kata ulayap hadin kata ulayap layay ong silayay ong ye kata kati habom layu hot yung Joshua kitab Joshua kal nong ka paningkong ong yung Joshua Moses usyakri jonga ulayap